Ba shong hapoh em. Namar ba la slem ngi khmih lynti uno MLA ban wan ïarap ïa ngi. La slem. Namar ha ki por kiba mynshuwa ba ka sa ba ka sorkar ka mut ban pynkynriah ïa ngi em, ngi ïakhun da ka bor la jong. Hynrei ngim lah. Namar ngi khmih lynti ïa ki nongmihkhmat em, na kano kano ka constituency ruh kein. Ngim mon ba wan mih mano mano ban wan ai mynsiem ban wan ïakynduh ïa ngi. Hynrei nga ai khublei ïa Bah Ardent ba i la wan mih mynta ka sngi em, pyni ba i wan ai mynsiem ïa ngi kein namar ba ngin ïoh biang ka lad ba ngin mih shabar. Namar lada kiwei kin mih ha ka jaka jong ngi, ngi ruh ngi hap ban mih. Namar kumno, namar ba lada ka sorkar kan kynriah ïa ngi ban kin wan shong da kiwei dei. Ngi long ka don ta ka jingsngew ha ngi. Hynrei namar ba i Bah Ardent pat de kumto long i wan ai mynsiem, i wan ong ba ki dei ban shong beit ban ïaid beit te. Ngin mih noh, ngin wan shong noh jaka jaka la jong. Namar ngi ïap ïew te ngi hangne kumno. Kiwei kin lah ban kamai, ngi pat de ngin duh ban kamai. Hynrei ngi ruh ngi hap ban mih ha ka jaka lade. Namar ta ka daw kein ba nga dang khmih lynti baroh shi katta nga ong uei kein u nongmihkhmat ba wan ban ai mynsiem ïa ngi, ba wan ban pynshlur ïa ngi ba ngin mih noh. Hynrei mynta te i la wan Bah Ardent te sorkar kam lah ban teh lakam ïano ïano te kan teh tang ïa ngi hangne te kam ïa. Ngi hap ba ngin, ngi ruh ngin hap.